Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Antor News. Syarak bame katamba ban seput serpai najing leng Kublay pi baro kinigilong ki khubor bam tagasngi. Ka Phlim Shukor kadang iaid mynta ha Bijou Cinema ondang bteng biang ban pyni sa 1taiew kata kalong nadu ka khat ndu tarik hadu arfu tarik mynta ubnai arhajar arfu saw. Karkum ka jing pentip na kinong penmi u arke sayo u balong u producer jang ka film bad unong rai upi Anthony Kariem bad idari walang ki pat ba kilanang trang dik ban yo sakhi dalaki khmat ye gani ka film ka bakran halor ka nongrim ka jingjot ki jingsniu ki bami berkta ya ka imlang ka salang. Syarak bame katamba ban seput serpai najing leng